Tepalok ngangin barok pila tip bat pila juyo iya uni ubriu haki sosial media. Uni ubriu udai uparatrai jong ka Sanom Raghuvanshi. Bat ubaju kentok ya ki polis jong ke Meghalaya bat kumjuru ya ki nongsong sinong jong ke jela Meghalaya hi barok kawai. Bat kadu kadwai uni ubriu ula babe ya ke jingkeren ya ke kentok jong u ya ke Sorkar Meghalaya bat ula Panmap. Bat hanin kesengi uni ubriu ulai caying jong uraja Raghuvanshi ban Panmap nak mi jong uraja Raghuvanshi. Bat uliam pangnot tongkat baga kami jong uraja Raghuvanshi ban Panmap nak jingle jong ka Sanom Raghuvanshi ya uraja Raghuvanshi. Bat hanin kesengi bala yo ban interview ya une upara jong ka Sanom Raghuvanshi daki media ke bun ke beper bala ongru hanin kesengi ngaya lepungkut ya ke jingide jong bat ka Sanom Raghuvanshi. Bat ngakular ru nganidor kat bat ki family jong uraja Raghuvanshi. Rabak media ki keli uj pang ka Sanom Raghuvanshi kuno banle ya ka Sanom Raghuvanshi uni ubri ujubab baya ka Sanom Raghuvanshi kat kum ke jingle ka jong ka bay nong kan yo ada utalai pasi. Pat uni ubri kularu ba uplidar unde ujong u nakaliang jong ka family jong uraja Raghuvanshi ban bisyar ya ka Sanom Raghuvanshi ban. Baradin ngata ki media ki keli uj pang ke jikun tho jong u ya ka jela Meghalaya bat ya ki bri ujong ka jela Meghalaya. Uni ubri ong ba ubabe ya ke jikun tho jong u ya ke jela Meghalaya bat ya ki dong snong jong ka jela Meghalaya bat ya ki pulit jong ka Meghalaya. Bat kumcu ugrpat ya ki pulit jong ka Meghalaya bat ya ki dong snong jong ka jela Meghalaya bat snobha Panmap ya ke jingle jong u ya ke jikun tho jong u ya ke jela Meghalaya. Te kumno perlok ke jik skothu jong phi marwai kene ke jingle jong uni upara jong ka Sanom Raghuvanshi chaka ying jong uraja Raghuvanshi ban let snolem ban Panmap bat baniam pangnot kata ka ying jong uraja Raghuvanshi kalong ka babha ne ka basniu ne don ka plan jong u chalendet kat kum ka jing mudur te ka jing snotho jong marwai kane ka jing let jong u chaka ying jong uraja Raghuvanshi ka dei tang ban pen i ya ki media ne ban pen i ya ki pai ba ulong ubru babha roi na po udon da ka wei pat ka plan don re chalendet ba umut ban bore. लिए मैं सबसे कहता हूँ और इस केस में वकील मेरी तरफ से रहेगा, इस परिवार की तरफ से रहेगा। और पहला आरोप लगा रहे थे मेघालय सरकार को क्या बोलेंगे? मेघालय सरकार पर भी कई गंभीर आरोप लगाए हैं। मेघालय सरकार को मैंने काफी आरोप लगाए हैं क्योंकि हम जिस हिसाब से सर्चिंग कर रहे थे उस हिसाब से मेघालय पुलिस हमारे साथ सपोर्ट में खड़ी तो थी मगर उस हिसाब से डीपली सर्चिंग नहीं करी थी। हमने काफी आरोप लगाए, उसके लिए हम क्षमा याचना भी करते हैं।